Kidon kijinge hakari bat ka jaj mereu hakini ki sengi ki bamenta ngai ka jing hiardor hakalong mereu keman mereu ngai ka jing hiardor haka perkhat ka perdan ngai ka jing hiardor haka tien ka thle kham tame ka pau bha kata ka jing hiardor haka social media ngam don kam ya ka manong harai ka jing kwa jonga kalong ban kentiu biang ya kabha kamiat jong ka jaj menreu ya ka long kaman ka suk ka san hapo ka bri unyau tret bat ha ka jelahi barok kawai ban wanra ya ka jing teli om ya ka jing ya pat ya pra ban wanra ya ka jing i om ya ka jing ya isi ban wanra ya ka jing jai jai om ya ka jing bitar ban wanra ya ka jing songsuk om ya ka jing yakhi ban wanra ya ka jing pen bha om ya ka jing penjot ki parari dei halor kini kinongrem i ba ka sensyar khadar kalong ka atiar ka ba kongsan ban penlong ya ka ribar ka jaj menriu ka ba emsuk emsan ka ba ya teli ka ba ya syafrang kari kom kari kabala YouTube kari tibriu kari tiblai kari unyi ukong kari ulang shua kari utirat sing kari ukyang nangba kene kalong kari kaba mangi dan kam ya kaban ri kendang ban bat kenti ban long kari kaba tengshan bat kaba ya syafrang